Ka jingpule na ki kamjong ki apostol glenong kapapra, kadukod arpun riu hadu arpu hinyo, but arpu kundai hadu saupo. U angel utrai ulakren ha uphelep, to pen kre yarade, but to let chapang shathi, sha kalenti kabalet na Jerusalem sha Gaza, ya kane kalenti la ino ri kenja, kumta uphelep ula pen kre but ula len, hakata kapor ladon wei uyunok Ethiopia, ubalet pai shari lajong, une ubriu lalong urangba bakrau, ubadei pet ya kaspa hima jong kakandasi kasim Ethiopia. Ulalet sa Jerusalem, ban mani yao Blei, bad ulalet pai ha kakali lajong. Kadbao danglen da kabasyong kali, ulapule na kakitab jong unong yuthu lupa Isaya. Umensim bukhud ulaong ha upheleb, kilet shatay, bad yait na senda katay kakali. Upheleb ulamare bak bad ulayo sngo, bauta upule na kakitab unong yuthu lupa Isaya kumta ulakali yau, hato pis nguthu ya kaba pi pule, kumno ngala pensnguthu uta urang ba ula juba. Lada omdan bapinsha yanga, ban ulakot ya upheleb ban kiu, bad ban shong badu ha kakali. Kadukot jinto kaba ulapule kalalong kane, ulalong kum kalang brod, balaya lam sha kajing penyap, ulalong kum upun lang brod, ubaklem pa haba ochnu yau, shim ang yala kashentur, la penpo yau, bat lale bomhok yau, omdon bala banyathu shapang gikhun kiksiu yau, namar la kud kajing im yau ha kapirthei. Uta urang ba ulaong ha upheleb, hayathu yanga yano unong yathu lupa ukren kumne. De yala de ne ya uweipat, upheleb ulasdang ban kren, da kabasdang na kanehi katkot, jong kajintho, ulayathu hau ya kakubor babha shapang ujisu. Tikadba kinang len hakata kalenti, kilapoi hakaway kajaka kabadon kendiat baruta orang ba ulaong, kani ka hangne, ka kabadang wet banganyo baptisma, upheleb ulaong hau, pila banyo baptisma lada pinget da kado nur jongpi, nganget ula jubak, nganget bau Jesu Christ ulong ukun ublei, uta orang ba ulapa sange ya kakali, maki baro arngon upheleb, baruta orang ba kilahyar hagata ka bad upheleb ula pen baptis yu. Anda kilami no na ka umensium jong utray ula shimno ya upheleb, uta orang ba shim yu ishu yu, Henry ula letla kalenti da ka jinkmen, upheleb ula poi ha azotus, ula let keleng kishnong baro, bad ulayalap ya kakubor babha, hadu ba undapoi ha Kaisaria, ktien jong utray. Kasam hendriu riu kadukod hinyo hadu pra, katsan hadu kat hendriu bat kat kendai. Bau senshar da kabor ba junom, ba kikmat jungu, kipahara ya kijait penriu, kiba ya pen banyeng persha yau, do kirku ya ublei jungi ko penriu, do penjam kajingya ro yau, ngantarwa hame kijintarwa, thang da kibasngan da katdemjin kanya lang brod, ngantarwa da kimasi, kertong bad kiblang, alis ngap hi baro kibating purom ya ublei, nganyathu kadno ula le bha yanga, Henry ublei, ula shashkor da shisha ula snap ya kajingduwai jonga. Ka gospel katkum uyo nesbo khuj glenong kaba Henryu kadukot saupu sau hadu san puwei. Omdon ubala banwan shanga lemda ukpa ubala pha yanga ukring yau pat nga ngansa pen mi pat yu ha kasngi khadu. Kinong yathu lupa kilatho
Ya ki briu baro an hi kai da u Blei. Man la u briu ba yo sngo ya kupa bat u yo jing hi kai na u wan shanga. Kani kamwat ba u no u briu ula yo I ya u kupa tang uta u balong na u Blei ula yo I ya u kupa. Ngada krenchi sha hapi uta u bangen u don ya ka jing em bom chukon. Ngalong u kupu ka jing em. Ki kapa the men jopi kila bam ya umana hari kenja bat kila yap Henry une ulong ukpu ubawan hyar nabneng bajar ubabam ya un om yap ngalong ukpu ba im balawan hyar nabneng lada uno ubam ya une ukpu un im junong badukpu bangan ai ha ulong kado chunga ya kapa nga ai khnang pa ka birthday kandup im ka gospel jong utrai